San tylli kiei kiei kiba ki samla ki dei ban buhrieh na kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Kine ki san tylli ki jait jinglong ki don shisha ïa ka bor ban pynkylla bad pynktah ïa ka jingïeit bad ka jingïadei hapdeng u samla bad ka samla. To ngin ïa peit kiei kita. Kaba nyngkong, ym dei ban khmih lynti ïa ka jingdon jingem lane ban shaniah tang ha ka jinglah jong u lane ka samla ka jong phi. Mutdur nadong shadong phi ap bad shaniah na kiwei, hato phi nud seh ban saham ïa ki? Katba ki leh phi hap ban ngeit bad kohnguh, phi hap ban pyndem ha khmat ka jong ki. Phi tang pynïeh kata ka jingïamai ïania ka huri hura ka la wan. Nangta lada phi khmih lynti than na ki, jia ba phim ïoh ïa kata ka jingkwah bad ïa kata ka jingangnud ka jong phi, phin sa khuslai bad sngewsih jur ka mynsiem ka jong phi. Kaei kaba donkam ka long, katba dang biang ka por phi dei ban trei shitom bad ban minot da lade hi. Da kaba phi leh kumta kan ïarap ïa ka lawei ka jong phi. Namar ynda phi la shong ïasah ryngkat lashai sngi, u lane kata kaba ïeit ka jong phi kin ym nud shuh ban ñiewbeiñ lane ban ñiewpoh ïa phi. Phin long laitluid la ha ka met bad ha ka mynsiem ka jong phi. Kaba ar, wat buh lane wat pynlong ïa kiba ïeit ki jong phi ba kin long kiba ha khlieh duh ha ka jingim ka jong phi. Don bun ki briew kiba pynlong ïa u samla lane ka samla kum kita ki topmost priority ne kita kiba ha khlieh duh ka jingim ka jong ki. Kane kan ïalam bakla ïa phi. Phin duhnong shibun ha ka jingim ka jong phi. Namar phi la pynlut bun ka por ban pyrkhat bad ban mutdur tang sha ki. Ka ktah ym tang ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, hynrei ka ktah ruh ïa ka por. Phin ym lah shuh ban pynleit jingmut ïa kiwei pat ki kam, khamtam ha ka jingpule ka jong phi. Lada phi long ha kata ka rukom, phin ym lah ban long ki nongjop ha ka jingim ka jong phi. Kaba lai, wat ju compare lane wat ju ïanujor ïa u samla jong phi bad u ex boyfriend jong phi. Haba phi don bad u samla ne ki paralok jong uta u samla jong phi, wat ju ïathuh khana lane wat ju compare ïa u samla jong phi bad uta u ex ba uba phi don mynta. Namar kata ka jingkren jong phi khlem artatien kan ktah ïa ka jingsngew jong u samla lane uta uba phi ïaid mynta. Bad kan mih ruh ka jingïaphet jingmut hapdeng jong phi. Ym tang kata, poi ruh shaduh u pud ban ïadom lane ban ïakhlad baroh shi rta. Ba saw, phim dei ban ïathuh lane ban pynpaw ha uba ïeit jong phi ïa ka jingitynnad bad ïa kata ka jingibha jong phi ïa kiwei pat ki shynrang. Katkum ka research jong ki psychologist, la ïathuh ba ki kynthei wat hadien ba ki la don samla ne la don la u jong u lok, ki dang shon khmat lane ki dang ibha ïa kiwei pat ki shynrang. Kum kane ka bynta ruh, phim dei ban pynpaw lane ban ïathuh ha uba ïeit jong phi, namar kan mih ka jingtharai sniew, kan pynduh ruh ïa ka jingïeit bad ka jingshaniah hapdeng jong phi. Ba san, sexual history. Kane ka bynta ka long kaba kham kongsan na baroh kitei kiba ngi la dep ban ïakren. Ka daw ka long ba lyngba kane ngi lah ban tip ïa ka briew kaba bha, briew kaba sniew, briew kaba dang khuid bad ka briew kaba ym khuid shuh. Na kata ka daw, u lane ka samla da lei lei kim dei ban ïathuh ha u lane ka samla ka jong ki shaphang kine kiei kiei kiba ki la dep ban leh bad u ex jong ki. Ka khyllipmat kaba phi ïathuh shaphang kita, lada dei u briew uba bha kano kano ruh, don beit ka jingsngew, u lah ban sngew jakhlia noh. Un ym hun shuh ka mynsiem lane un ym ïeit hok shuh ïa phi. U lah ruh ban isih ban kiar syndon ïa phi. Lada dei u briew uba sniew pat, un kmen un palei haba u tip ïa kita kiei kiei. U lah ban kheiñ riewkai noh lane u lah ban kheiñ luti noh ïa phi. Khlem pep un shim kabu, un shu lehkai, un shu pynjot bad tang shipor un ïeh noh ïa phi. Kumta na ka bynta ban skhem ka jingïeit bad ka jingïadei ka jong phi, wat la phi la leh bakla kano kano lane wat la phi la leh palat, phi hap ban buhrieh ïa kaba dei ban buhrieh bad ban pynpaw tang ïa kaei kaba dei ban pynpaw. Ai ba yn tip tang ma phi bad U Blei Nongbuh Nongthaw ïa kita kiei kiei baroh. Bad haba phi la sngewthuh ïa kita ki jingleh jong phi ba ki long kiba sniew bad kiba bakla, lada phi kloi ban pynbeit, lada phi kloi ban kylla, U Blei ruh u kloi ban map bad ban klet ïa kita ki pop bad ki ryngkang ki jong phi. Un thaw thymmai ruh ïa ka jingim bad ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ban ïa kaba phin kylla luti noh lane ban jot ei ka lawei ka jong phi, ka bha shibun ba phin len bad ban kut tang ha lade ïa kiei kiei ki bym dei ban ïathuh. Haba phi leh kumta kam mut ba phi pynsniew, hynrei dei ba phi tei ïa ka jingïeit bad ka jingïadei hapdeng jong phi bad kita kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi. Ym don uwei ruh uba beit lane uba janai ha la ka kynti. Baroh ngi bakla, hynrei kaei kaba ngi donkam ka long haba ngi la tip ïa kata ka jingbakla ka jong ngi, ngim dei ban bteng lane ngim dei ban ïai leh biang ïa kata ka jingbakla, hynrei ngi dei ban kiar bad ban ïehnoh syndon ïa ka. Dei tad ynda ngi la leh kumta hangta kan wan ka jingbha bad ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi sngewtynnat ïa ki video na kane ka channel ka jong nga, sngewbha like, share, subscribe bad ñion ïa ka bell notification ba phin ym duh ïa kiwei pat ki video kiba ngan sa upload hapoh jong kane ka channel. Blei un ïoh ban kyrkhu bad pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Khublei shibun, ngin sa kynduh pat ha kawei ka video.